ïaroh ba ren pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tang ba duwan bad ba la U Blei. Yn ïaroh ba ren pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tang ba duwan bad ba la U Blei. Yn ïaroh ba ren pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tang ba duwan bad ba la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long lyngba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi da ka bor jong me. Ïalam lynti ïa ngi ha kane ka por. Khamtam eh ha kane ka por jong ka jingisynei jong me. Ngi ngeit skhem kane ka long ka por ba phylla jong ka jingisynei, kaba lah ban pynkhuid ïa ngi, ba lah ban pynkhuid ïa ngi, ba lah ban pyllait lut ïa ngi na ki jingeh ki jingshitom jong ngi, bad ban kyntiew ïa ngi da kaba pynbong pansngiat jong ka jingisynei ïa ngi ruh. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu katba ngi duwai da kaba kynmaw ïa ka jingkular jong me baroh. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ki nongpop, na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ïa ba shah leh beit hapoh u Pontius Pilatus, la sah la phna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pdiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pdiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang da ka kynta ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ha jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka nohphai sngi, namar me la don ryngkat bad ngi, bad me sngap isynei ïa ki jingduwai jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa kiwei pa kiwei ba don lang bad me ha kane ka nohphai sngi. Bad katkum ka jingangnud jong me, ngi la pynlong ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei na ka bynta ïa lade, na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi, na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom sa tala ka pyrthei, na ka bynta ki nongpop ba kin kylla ka bamut. Kaba ngi pule na ka Salm 63 ter ter, ïarap ïa ngi ban jan bad me, ban ïeit ïa me, ban kyndit ïa me ha man la ki bynta jong ngi. Pynjanai ïa ngi da ka ktien jong me. Me la shah ba ki briew kin ngat jingeh. Me la ai ïa ngi ka waiñ ban dih bad ngi king ka khlieh. To ai ha kito kiba tieng burom ïa me ïa ka lama ban ïalum lang ïa ki, ban pyllait na ki khla ryndieh. To wan bad to pyllait ïa la ki lok, to ai jingjop da ka kti kamon jong me bad to jubab ïa ngi. Ko hynmen ko para, kane ka ktien kaba ngi puson mynta ka la wanrah ïa ka jinglong kaba thymmai, ka jingim kaba thymmai. Bad U Trai u kyrkhu ïa kiba tieng burom ïa U Blei. Bad un pyllait ïa ngi na ka jingsniew na ka jingma baroh. To ngin kyrpad ïa U Jisu ha kane ka por ba un wan pyllait luid ïa ngi, pyllait luid ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, Pyllait nud ïa ki briew kiba jynjar ha ka jingim jong ki, kiba sngewkut lad ha ka jingim jong ki. Lehse katba ngi dang duwai mynta, don bun ki hynmen ki para kiba pang, kiba shitom, kiba shim bynta ha kane ka jingduwai. Don bun kiba kyrpad ruh ban duwai na ka bynta jong ki, ki pang, ki tiaw pang, ki pang poh, ki pang kli. Don ki khun kiba pang, don ki khun kiba sah jngai, ki pang, ki shitom. Ngi wanrah ïa ki baroh ha U Jisu. Ba U Jisu u ithuh ïa ki, U Jisu u kynmaw ïa ki, bad U Jisu un ktah ïa ki haba ngi duwai na ka bynta jong ki. Ngi nang wanrah ruh ïa ki jingtlot jong ngi ba bun jait, ka jingduna jong ngi, ki jingduk jong ngi, ki jingjynjar ba bun jait. Lehse ngi shim bynta ha kane ka jingduwai namar ba ngi kynram. Ngim don lad ka lynti ban siew dep ïa ka ram jong ngi. Lehse phi dang shim bynta ha kane ka jingduwai na ka hospital, lehse phi dang ap ïa kiba pang. Lehse phi ruh phi dang thiah ha ka hospital, phi ruh phi dang thiah ha ka ïing ka sem jong phi, ha ka jingthiah pang jong phi. Lehse phi dang sngewsih, phi dang jaw ummat. Lehse phi tieng, phi khuslai ha ka jingim jong phi. Ko hynmen ko para, U Jisu wan sha kine ki jingeh jong phi baroh. U Jisu wan shimti ïa ki jingtlot, ki jingduna jong phi. U Jisu wan ban kyntiew ïa phi. Ngi dei ban don jingshaniah tylli tyllan ïa u, ba un pynjanai ïa ngi, un kyntiew burom ïa ngi, un pynlong ïa ngi ki khun kiba thymmai da ka jingisynei ka jong u. Kyrpad ïa U Jisu. Kyrpad ïa U Jisu ban ktah ïa ngi. Kyrpad ïa U Jisu ban pynkoit ïa ngi. Aiti kawei hadien kawei pat ka jinglong jong ka met ka phad jong phi, ba U Jisu un shimti, bad un kyrkhu, un pynlong ïa phi kiba laitluid. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 Ngi pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu ha kane ka por. Bad ngi dang aiti ruh ïa ki program baroh jong u bnai ban wan, Bible Convention jong ngi 9 tarik. Ngi duwai na ka bynta ka retreat kyrpang kaba ngi pynlong na ka bynta ki khun samla jong ka Ri Khasi Hills. Ngi aiti baroh ki khun samla kiba kwah ban wan shim bynta kane ka retreat, 15, 16, 17 tarik. Kane ka long ka retreat kyrpang kyrpang ngi pynlong na ka bynta ki khun samla. Ngi duwai na ka bynta ruh ïa ka Pentecost retreat, 21, 22, 23 tarik jong une u bnai, ka Pentecost Vigil. Ngi aiti kine ki program baroh ba U Jisu un leh ka kam pynlah halor baroh ki briew kiba wan. Ai ba ka jingïeit U Jisu kan nang shu thied halor jong ngi katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa me ko Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.